Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kumshi benta ga jing rakhi pendan buram jong ga jing dap shispa prapuais nam ga jingwan jong Thomas Jones shapo ka briu hnyau trap Integrated Territorial Organization East Janja Hills kalet ban khang ki office sarkar ki company bat ki bank ki bam buram ya kani ga sneaker pang jong ga jat ban riu hnyau trap kaseng ka pen kan mawe ka jingwan yu ka jat jong Thomas Jones ubalong pa jong ki dak tien khasi kalong ka ka man sakan mau ha ka history jong ka jat ben riu pateng namar dailing ba ka jingsen yang jo u ha ka tho ka tar sanang roi ka tien khasi nadu kite ki snam ba ulawan ningkong ha sora ha ka ar pu ar tarik ujliu khat pras pa sau puai hadu kumbang ilong menta ha ka ni ka singi jong ka jingkan mau jo Thomas Jones kaseng kala pen kan mau ru halor ka jingpen slam jong ka sarkar pedeng ban penrung ya ka tien khasi ha ka kharnet ka bapra jong ka riti senchar jong ka ri India kapor kala de ban itho no ya ka tien khasi kom ka weina ki tien ka ban itho kat kum ka riti senchar ka ri la ka de ha ka tho ka tar hapo ka jella sho ka seng la pen kan mau ba tang la da ka tien khasi an penrung ha ka kharnet ka bapra ngin long kita ki jat ben ri ki bedan la ka jong ka tien kom ka we bat ki jat ben ri shate la mingi jong ka ri Ini ben jong ka itu East Hills ini mila lapspun ba ki bank la kila mi ne mar mene gasni Mas John de mila lapspun bank iklan burom ya kan gasni mentaga itu East Hills lalai ban kham bank but ya kren ki ba kumgar ni jadi kamu ba kan ni pencai Pausai batin burom ya ka kasih kamu Thomas de. Ini na kadang jong kesini penenjor ya kajing le jong gini di bor di bahlot. Amar ba borok itu ba kajingwan jong Thomas John namanya kok kajela jong ini. Kowe na kajing terku yang ini namar ba kajingwan jong kala punjo ya yang ini ketian le jong mah. Nilai yang jong kesini penenjor ya gini kajing le dan bor jong gini di penyai ya gini di bank. Kumba ngila ipersyang ngado ke korban pendungnya ke mereka tim kasih jongi haka itu ngila ba kini porla dek bun bala lut kini ka isu mo pendungnya kini tim haka itu ke nakaleng jongi ngila wan ban khang kini ke bang badon ko ka distrik jongi